Ru bandong phi ki perlok ki be ki jonga nakabantaga riu tarik jong mentau benai Agos bangin yalik nakabanta kani ka jing penbena jong ke parti WPP bangin lek ban yatur sepo sekretariat nakabanta gitu kimat riu siputali kimat kiba iba dan ilapan snow phi ki perlok ki jonga te phi snow kumno ya kani ka jing penbena ka jong iba dan bangin lek ban yatur sya te sepo sekretariat den reina kaliang ka jonga te ngala pet bat ngala sngap bahaya kimat kiba iba dan ilapan bena sya kipa iba mo te ngasgo day bat ngasgo kumba anong kumno ngasgo scam bat ngasgo yahat hiru adu kata-kata bat nakaliang ka jonga te ngasgo banong ba ni habet ban lek mo nakabanta kani ka jingi mi pat ba ban pen i sya ka sarkar ba mangi ki pat ba ru hot ni kersan ya kani ka jing pen bana jong ka parti bat ka jing simrai jong ka parti man yami pat ba ha ka te ka ski riu tarik ka padela sni palema te perlu ki be ki jonga te ngi ba lada phi ya poi te ngin se phone ngin se kontak ngin se kendu ka sni namar pun bagi perlu ki jonga ki ong phi le sarong mo ba phi ya kendu ni hang tai ru phim jukran ten rengan itu phi bang itu phi lada phim kran yang namar bala bun bagi ni ki perlu ki jonga ki ba ki followers ki jonga te ngam itu su iwe hedin iwe pat te lada pide ki perlu ki jonga lada phi poi ha ka te ka riu tarik jong mentahi kata yo te lada phi poi lada phi yo i yang te sakran bai mo ha ka jing syam ka jonga hi te kini ki amale ki bas ko thu ela de bangin sarem dalile ru em nginum yo shu re ki tu ki skim ngi la dep syam ngi la dep sung thu ba ha po konstituensi jong i ru ka sai kalong kum ta te kata ka hok ka jong i nginum yo shu te la dangi syukur shan do yap do em be ye kini ki nong penjat ye kari ka jat ben riu ka jong i ki babam no ya ka hok ka jong i ki pai ba ka mun angin sa syuyai long marau bet kumni syukumni batla dangi dang ye bi bet dang ita isi hajar tingka kapor bengi thabut kemut ngin sa syu long marau bet na kapor sa kapor mo ten re nget bagi pai ba ki jongi ki pai ba jong kari khasi jantia ka jongi menta mut kila is nguthu lut mo bai ita isi hajar ita ikhat sanspa inumara jingman toi ya ka yeng kasam ka jongi du si hajar tingka sansnem kanumara dalile ka jingman toi ya ka yeng kasam ka jongi tingi de ban yo be ja ka hok bat ngi de ban nim de tan ban sukmi lenti bangi thabut bangin sukmi lenti betang bangin yo skim andre ka bakam kong santam kalong ba ladangi yo yakinong sensar ki babha kinong sensar ki badan sisa ya kata ka jingkit kli ya karibat ka jait berliu kamut ni syong sngan bat ka kamai ka ji ka jongi ru kapyang kabit kabyang pengi ya im kan pet menta haba kanika district council ka khang ya kanika company ya ka ni ngalaklet ka kerteng kanika company ka ba wan hanong ra ne kumno katu baka district council ka klem ai ya kata ka license mo bakin wan sengkam sengjam hang ni hapo jong ka jela ka jongi namar ka jing ki pendu no ya ka ta ka jing bala kajing terai ke jongi te ngasno ban ai khuble sisa ke district council ka ba la khang ya kani ka company lada kawan kata ka company ki brio ki ba subala ki ba susyong haki dukan ki bare ru kum to kin sayap kin sadu no ya ka kamai ke ji ke jongi bat kan sedang hiar sot sisa ka jing kamai ke jongi namar ko bangi yu kani ke jingwan jing kini ki company ki ba phair kini ki company online mo pet kum kani ka Flipkart kum kani ka Misho ka bala yo ban rung ban kamai ha kani ka jela ka jungi ke jing hiar balai ki ya ut ki nam manta ba ka yo ka hat manta kambiang shu ki brio te ki ya thit ki ya pet be mo tang ba long balai kambiang shu namar ba ki brio manta ki la imbet tang ha ko online bat ki brio manta ki la imbet tang ha ka mobile te
na kata kadau ki dukan hapo snong po thau ki badi jan ki badi tiar ki badi kinu ki jingron kam ki ba menshwa kai juya yo ba ha ki snong ki thau ha ki yo ki hat menta kila duna sha palat namar balai kila wan kini ki company ki banabar ki bawan ban khai ha kini ki dong ki than ki jungi mentai kila arung shadu ki kandong kan shot ki don ki snong ki jungi menshwa ki ba kim patla pan poi ki tiar ki tarmo te kidang salia ban online namar ba kim poi direct ka posnong handai menta pa de kila poi be direct ka posnong te ka jing du nong ka bakraw yang ni ki pa ba mo ki barit ki baria ki ba shong dukan ki ba di jan ki ba di tiar ki ba di lut ki jing di ki ba pher mentala yo lut ha ki online na kata kadaw kalong sisa ke pas susi hadu kata ten re nadu pa ngiyo ibat ngitip lut iki barok hait nadu pa kawan ka WPP hi hapo district council bat nadu pa ngiyo ya kini ki MLA sangut ki MLA na po ka party WPP mo ngiyo ibat ngitip ya kata ka hok ka jongi ru ba hadu ka no kata ka hok ka jongi ka bangi de ban yo bat hadu ka no ba ka sarkar kale yangi ngisas ngutho menta anda kalami ke parti VPP andai beros kata ngim jupushi ni shuknyum tang haki rempei ngi jongi henrei ngim no diru ban mi te henrei menta na do bakala wan hi ke VPP shibon hi ki brio kila not ban kran ya ki jing shisharu kila not ban mi shakman bat ki ban persya ya ka sarkar ke bak sarkar kam de ban leru kila mi bon mo ki jing persya ya ka sarkar ten rei man swangi shu em betang ha ka jing khnyum bat ngi shu shania betang ha ki sang bhalang ten ring yu i ba ki sang bhalang ru teng mo ki ki shipor por dan nang to kila jar ngim tip ki ja sha tip ki la thaj ban ya khi ban ya kran bar sarkar ngim tip na ke da te henrei mentana do ba kami ka VPP ngi don shisha kata ka jing shingan te na kata ka dang ngi ngaru ngakarpat epi bangi de ban kersan bha ya kani ka seng VPP khnang ba ka ribat ka jat ban riau ka jungi kan wan shisha kata ka jingkala hakani ka jela ka jungi yu iba aden na do ba idang sedang ban rung hapo jong ka politics hadu menta I klempat kelaya katakan nongrim kejung imo kaba ngiu I na kapos kapor be iba dan hadu mentaru empat kelai ka nongrim kejing I jung I ya karibet kajat penriu kejung I te wala shibun kejing kentho shibun kejing keno henrei kita kinum sno hai namar balai upat jong kari kasi udan ringkat bat I namar upat jong kari kasi menta ula start bat ula yu I sisa ya kata kajing trei kejong ka parti VPP tingang ya iba adan ngalai itu nadu menshwa kapor ba idang dan na kata ka HS haka UDP nang ta ngamtip ilarung kado teliki siang tang ba kabanga itu mga ya iba adan kade haka por ba idon hapo jongka HSPDP tinadu pa kapor ba idon hapo jongka HSPDP ngalap put dian bat ngala sengap bahaya kejing keren kejung I bat ngam jungi ahirupan keren ha kita ki por ngadang long khna mo ngatrai kita ki por tip ngala yo thep bot neng ngam pat yo thep ngam kan mau shu tang ba kat ba iwan banyalap election hapo kasinong hapo kadong kathan kejung I ngam jungya ban sengap ya kejing keren kejung I namar idak keren sisa nadu mansim bat hadu menta kejing keren kejung I katang yai ne betik nadu ki por ki pangadang khna manga na kata kadaw nadu ba mi hi ka parti VPP ngala thrang sisa bakan wan hapo jongka ni ka constituency ke jongi mo ten race new bok bangi klembyo ya UMLA hapo jongka ni ka constituency ke jongi dade bangi UMLA to ki por ngathrai wat lada ka rem ru kan rem khandiat bat lada ka job ru kan job khandiat ten rei hapo jong ka constituency ka jungi slam bah pangila kwa ka jingkala ten rei ka ju ki dei ki ju ki priu ki pami na ka parti mon ki parti ka kham khlang bet tang ka UDP bat ka HSPDP hi hapo jong ka ni ka constituency ka jungi ten rei nadu pawan hi upra ha ka MDC election kemun
ngila dat job dan buram sisa but HKMP election ni tingi dat job dan buram hadu kata ni layo hadu phau san hajar vote tam ka vote mo na po jang kanika constituency ke chungi te ngatharai ba hadu mentaru kidang ye ne kini kinong kersan jong ka parti ke chungi te kermen bangin yami pai ba ha kate kesngi Riu tarik te ngin si kendo pat ngin si sempat hakawai pat ke video te lada ki don ki perlo ki jonga ki ba yale ja hakate kesngi te ada pi itu pat pi yang ate pemde ban le ranyo keren bet nyangan keren bet je pi si don buon katu keningut ki brio ki bangala le je ki sinong ki thau ki jong ki ngam itu ye ki henry nda ki la itu nga o banga dei perlo ki jong pi na po fb kum ta kum ne ngi la yas ngutanat ngi le keren ngi la di sha ngi pap kwai te mo te piru ki perlo ki jong ki bape yang ate la da pi yang kate ki slim dei ban le ranyo se keren bet te kuble si buon ngen si kendo pat hakawai